Ke Jingpule na kitab umalaki nong itu lupa kala nong balai ke dekat ke beningkong hadu basaw hakmi ngalapha yu nong lam kubor jonga ban kre kalenti shwa jonga baru utrai uba piwat unwan kendet syaka tempel jongu unong lam kubor jonga jutang ya uba pitrang hakmi uwan uang utrai kipai manoken bala bansha Sngi jong kajingwan jong ubat mano bala baniang enda upau naba ulong kum kading unong prang bat kasabon kinong sajan un syong kum unong prang bat un pen khod rupa bat un pen khod iki kun shenrang ule bi bat un prang iki kum ya kaksiar bat karupa hadu bakin wanra kijing terwa ki badai hautrai nang ta kajing terwa jung juda bat ka Jerusalem kin selong ki bapen subhai utrai kum hagipor men barim bat kum hagipor ki balaleng kaktien jong utrai kasama arpusa utrai ki pai deus em kaburam phi ki khardop to kantiu laki khli tonang pen kenjang phi ki jingkhang hendai ayun rong us em kaburam utrai ki pai deus em kaburam uai shaw neus em kaburam utrai ken baklan bor ubashlur utrai ubashlur hakatma utrai ki pai udai us em kaburam phigi khrdam to kan teo la ki khli to nang pen kenjang phigi jingkhang hendai ai unrung us em kaburam utrai ki pai udai us em kaburam uai shaw neus em kaburam ma utrai ki pai udai us em kaburam utrai ki pai udai us em kaburam Jingpule nakashiti shaki hebru kalenong kabaar kadikot kabakat saw adu bakat pra nabaki khon kiyo benta ha ka jinglong briu teu jisuru ha ka ju urkom ulayo benta lem ha ka ni ka jinglong kanang bada ka jingyap undup la ban penjot thiau yau chau babat ya ka bor jong ka jingyap ka bamut yau ksuj bat undup pelaj ikitu ki bada ka jingting ya ka jingyap kila sha te mra baro shi jingem namar da shisha kamdei ba bat ki angel bodon ke jingadei henry bat ki khonu abraham namar kata ladon kam ban pelong ya ukum ki para jong na dong shadong khnang ba unjob la ban long uleng do ran ba isnai bat ubayai ne ha ka chi shakri yo play ban pen biang na ka banca ki pop jong upai ba na ba ma uhi ru ulasha shutom bat ulasha penchoi kumta ula ban yarap yikitu kiba sha penchoi kaktien jong trai Jingpule na gospel bakut kat ko mulukas kalenong baar kat khot ka baar puar hadu balai puar abala poi kasni bakin pendam ya kariti jing penkhut ya ka yaki katkum ka ani Moses ki kimi ki pau Jesu ki lara ai u shi Jerusalem pan IT u how try kumbala tho ha ka ani try yo khon prang sngi baro en sakhot ba khon how try an bantarwa ka jingknya katkum balabu ha ka ani try da kilang de khor shi jur ne artli ki khon paro tiladon ubriu ha Jerusalem uba kerteng Simeon pat uneu lalong ubriu bahom bat ubat tiblai balak mi lenti ya ka jing pan em ya ki Israel bat umen sim bakhoi ladon ha u
ulai yok tien no men sim bakoj bo nom yam lem dau yo ishwa yo grace jong trai daga jingalam umen sim ula let shaka temple bad habaki kmigi pa kilaun rai kulum jisu ban le ye u kumbadawa gariti jong ka an ula kan thop ye u halaki sankti bad ula ye ro yo blai bad ula ong utrai menca to sha bu shakri jong me un le ha ka jing su kat kum ka tien jong me nama ki khmat jong a ke le I ya ka jing pen em jong me ka ba mela pen kre akmat ki pai ben riu baro ka jing shai na ka benta ka jing pen pau ha ki gentle ban na ka benta ka buram ha ki pai Israel jong me cái gospel jong utrai